Hadin ke jingsha thambor jong u assistant professor u Dr. Alok Singh ki bor penya jong ka North Eastern Hills University nehu hakasngi pale kilarai banthau ya ka committee halor kani ke jingja haba pentem ya kani u pro kanehu Professor Davidson Pengro ulong pakim patbo ya ka no ka por banthau ya ka committee Henry nakaliang kanehu bat ki bor penya ki penram jur ya kate ke jingja hinin ke janmit halor ke jingsha thombor u Dr. Alok Singh de ki katu kat ni ki brio ulong bakim patla manong manu badan kti ha kani ke jingja da ka ba benram na kalyang u Dr. Alok Singh assistant professor ula ujor da ke ejahar habede bat ke jingja hinin ke sngi uba pengro ulong ai ba ki pulen kintoken panlam yikitu kibriu kibathambor yo assistant professor u Dr. Alok Singh tip siya ki administration bagadan ka jingja akaba iwe I nong hikay I siya assault physically te katkum ka jing ong jong tao nong hikay ong ba de ki khna ringim tip satya ba de manu te hakane ka pot ki tu khna u professor u dong hikay jong ka Hindi department ula file ya ka FIR siya ka mopen law outpost but ki bullet ki dang ya wat ya ka daw balik ka ja kun para jinja ha ka campus jong ka university mangi nakaliang kanihu pat ka administration ngim kwa ba kum ki jinja ka ja campus jong ka university ka jaka ule buti te ngikwa maka bakinong hikay bat kumjo ki khana kindan ha safety ka security bat ni kermen bakum kini ki jingja kinum jashu ha kani university ha apo campus of the university bat ka university ru menta kadang form ya ka committee ban pet ban wat ka ka daw ka ba ja ku ta ka jingja te nginda form ya ka committee kan sa wat ya ka daw bat menta ngimla ban kamen manu bakla ne man ka jingja manu ba khamle ngimla ban ong tikna ya ki nong le mo kat kumba ong tai nong hikay te menta hagani ka por isu kwa ban ong ni ki pai ba ka nehu kade ka jaka ban pule bat ka university ka pandem yakum kita ki jingle ne jingle show ka hakaba physical altercation ka kadan ha ka university ngim kwa bakandan kum gini ki jingja tingi kermen maka pulit kan kan yo ya ka solution ya kan yo man wat ya ka daw ka jingja jong ni ka dan hapen kini ki ahmad ka committee kan sa form da ka da vice chancellor in charge in sa form ya ka committee but in sa bu ki members ha at ki ka committee pada kin sadan pinong hikay ki members na ki association ro ki kan sa wat ka kadaw balay ba ka ja kun ta ka ja yes mo ba ngim la ban ong tikna mano bandan ti mano bamdan ti te ngila ban ong tang ya katahi ba ngim dan ha kata ka por ha ka jaka te tang tu ki witness ki badan hang tu ki la ban ong ni ngim dan ni shu yo snow na ini nong hikay ba dan ki khna ki ba jrong ti ye te kani ki kin yawan ha bullet kade ka kam jong bullet ban wat ha bat ka inquiry committee ka man sa form ka university administration to kadan ro ka jingdawa jong mi mangsai ka university ka assure ya ki nong hikay bat ki khna ba kumjo ba ka security jong ki khna kade ka ba komsam bat ni kermen ru ba kum kini ke jingja kanam jashu ha university ni dan ki security hindre egum kini ke jingja ngimtip am kan jashu ngimtip ha man ki jaka man ki kamera ngim la ban phai ki security kat kum ka jing ong jong ni unong hikai u ong ha ka shti jong uru ba ka jingja ka ja ha ka office jong u the office jong u te ngim la ban I security personally te tangi ka tahi ni la ban ong ba
ni tua hi ba kinong hikai bat hi na inyo ya ka security bat ni dan ki security staff ki pe hi ki persang hi bandung ja dan jingja hinde sometimes ka ja hi tingin ba